Kajing ai kublay shapi baro ki basngap ikaktian ke jong trai hagri kesngi yai wo blay na kesngi ke batmai patungin let biang berpusan na kaktian ke jong blay parai be kaktian ke jong blay kan kurkhui ni hagri kesngi par ke Jingpuson benta kesngi kan long na ke gospel ke jong Yohanes kalong ke balai ke khot ke bakhan nyo kintian ke bong Naba ublay shimla pha yalau khon shaga perthai ba on pynrem ya ga perthai henrei ba on pynrem ya ga perthai dau kenma ba kani ga ktien ka ba ngarang supuli mentan kalong ka ko do ra do kata kata namar bun sian usaitan uju syukur lagi breu dak ba perkhat Namar pengila lepop, namar pengila hap suka pop. Ublay un pynrem ini. Kenma ba ublay shim lau pha U Jisu Christ ini perthai ban pynrem ini. Reh pengile ya ga pop. Katahi ka jingle ya ga pop. Kala pynrem yengi. Reh ka jing pynrem ka buat na ublay. Ila bo il dia haga caka jong ka jing pynrem damar ke Bible ko ong utabam shim langet ula rem lupa la dan haga caka haga baga jing pynrem ka wan haru henrei ublehi ka liang ga jong ublei shim la man ka wega man siam kan jat pat shim la pynrem ya ka weru ka man siam ka bajal henrei hapdeng jong kata ka jing hap Pleng jong kata jing long tlot, pleng jong kata pop, ka ba ubreu la le yo blay. Ken ma ba ublay, ula play ka lat. Bangin pai shu, bangin IT ka jing ka jing shu. Ken ma blem shu lawan ban pynrem. Na ba bangi crunch pan ka jing pynrem, ka bumot kam lan shu ka lat. Hisien ba ubreu ula sha pynrem ha ka an. Kabamod utu breu dan shu kalat dan shu kalenti na kabantapan light na gata ka jing pershitam den regi ayo yo blay bo Jisu Christ shulawan ban pynrem re wan ban play kalat kalenti na kabanta bangin pha shu blay hari kisngi yo banta ale fishash ko re ki Jingpuson pisngo hel di filong ki nong pop pisngo hel di fidan ki jing tlat ba film lang yo biang ma ba ublay shim la pynrem yapi re ublay ling ba Jisu Christ wa kalat bangin kala ka bumat bangin pai shu bangin ga jing ka batmai te wada kini ka khilmat ka bamentaru ai bangin ka khtin ka chong play kan rung sha ga donut ka chungi da ka bangis ko thu ba ublay e jingi hado gata gata ka jing pynrem bun sien ka wan na usaitan Ka jing pynrem ni bun sin kalong namar bagi bo il dia haga cika jong ka jing pynrem te henrei habangi pai show blay in light no na ka jing pynrem habangi pai show blay in yo ke ka jing lai loy haga men siem te haga ni clip mat ka bamtanga pen story pi ada dan mano na peng jong pi pisngo holiday pafidan haga cika jong ka jing pynrem Pisngo halade filong kita kinong pop kinong ile persya yo ublay pynrem yapi henrei ublay khodi pisha ka jingkala ka mat kenma bu Jisu Christ ka we kesngi habalawan lam ye ku breu ka le ka kam klem baro ki reuniam kila mudoi berkila pynrem ka breu dai bu Jisu Christ la krani ni kintien long ulu na pleng jompi ubam shim la dan ka weru ka pop Tun dan tembau lekong eka. Nadu bahe hadu berit kila mino anak kita kecika kila ye kita kebriu marwai baru Jisu. Baru Jisu Kristus lapan kie ni kebriu dah kebang. Shalolot kinong mudoi ki jompa. Ini kebriu ke belak kami lenti lalu umah unah baga klie ke jongka. Regri khilmat kala pai par Kristus bam dan shu bam mudoi percaya ka. Baru Jisu Kristus oni kentian ngaru ngam pynrem ya pa. Kilet berwarle pop show. Kajing bom pynrem ke jong Jisu Christ yang apa jepi. Kam dai kajing ai la dingi begin lepop. Henrei kajing bom pynrem ke jong kadika lat baga kabu yangi bangin kelab mat
bangin shimi ga senjam ga batamai bangin em ga jing em ga peso bhai blai de to blai ri singiru nai ngi kum ga ta ga kabu bangin shimi ga ta ga kaburu bangin em ga jing ga peso bhai blai pada ga jing ai ga jo trai ngit skem ni lawan poi shi ga ta ga thong ka bo blai shem so bhai blai ga jing so lor ga ba pi ga singi baro ga wai wanum klet blai e de pi kum ba filo amen.